nampan sengap ya ke ka baki bedu kikren sadon jongi Henry fokus ila ka jong jingim kemi ila ka jong jingim patlong kumapilong be yourself shisien ha kawei ka por don way u briew u batre ha kawei ka company ka baheba but u late ha u CEO leni u manager jong ka company baru ong sa ngam tre shu bantre bat kini company jongpi bat uta u manager udap da ka jing phalak bakrau bat u ong ya uta u nong tre balai phim sot nat bantre ha kani company jongi balai pi kwa ban e no ya ka kam jongpi bat uta u nong tre uong sa ngamla shu bantre ha po kani company jongpi namar ki nong tre hang ni ki long ki ba arsap ki ba spread ya ka negativity ha preng jongki bonsen ki kren ya ka jingsniew ban ya ka jingbha ki penlut ya ki por jengki ban lorni ban bisni ya ki we ban bishar ya ka jingim ya ka jinglong jong ki we na kata kataw ngongi pisa ngam kwa shu ban tre ha po kani ka company ngala thaj ya ki ni ki bidu ki badan ha po jong ni ka office bat uta manager uang toh kat bipimon tambah kawei ngakwa bapin le hasya bapin ya ka ni ka company bat uta nong tre uang ke emosar bat uta manager uyeng ha kata kapor na kata kacaka ba usyong ushim ya ka we ka kelas bat upandap ya ka hatu bakan dadap semam Henry kampat slay bat uong ya uta unong tre jung shim ya ka ni ka kelas bat ya tawir shisien ya ka ni ka office ya isa dong ba rok hot ki benta ki ba phi jujai man kasi bat swan phai biang hapo ka ni ka kamera junga tambakan mau phim di ban hot tang shi jaw rok na ka ni ka kelas bat kumta uta unong tre ru ul accept ya kata ka challenge bat ushim ya kata kelas bat ya saudong ya kata ka office hadian shipang ukan phai biang uta baru kalam ban hot tang shi jaw rok kata ka na kata ka kelas bat uong ha uta manager sa shim ga ni ka ngaklan pan hoi ya ka tang shi jawro kat kum ka challenge ka ba phila ayanga ka ka ba phimu ban oy nga sar hakapor ba phira ya ka ni ko hato fio sngewbha ba kita kinong tri ki kren lorni hato fio ba ki le ki kam sngewbha hato fio sngewbha ba ki spread ya ka negativity bat uta onong tri wong emsa ngaklam yo arm na marka fokus nga kalong hakani ko bat uta manager wong ka ju ka jia ha ka jingim jongi ladangi ki mi shwa hilade hilarangi fokus yala ka jong kam nim don por shu on page ya kita ki drama ki badon saudong jongi ka jimpakla jong ki we ka jingkaran lorni jong ki we ki jingniew shiliang jong ki we pat baro ki basnyu phimla ban yo iyaki lada fi fokus yala ka jong ka jingim hala ka jong ka kam ka jing shisha ka long kat shabangi lek kat shabangi phai nyelap ba ki biru ki long ki basnyu don ki por ba pi ong ngam tre shu ban tre hapo jong ni ka kam ngan wat kam no shawe ngan wat no da ka we leni ngan sa no shawe kam shemut ba phin sa lai loit na ki biru ki basnyu ngidi ban le ban pengkela ya ki we shaka jingbha empat ladangi le ya ka ba hatam Henry kataru kawan kata ka jingkela wanam pechaki phai shaka ka kawadan ha ka kelas fokus yelade ya ka growth jongi ya ka jingkiu ya ka jingsan ya ka jingroy jongi par khado ngilong ki biru ki bajana ha ka jingim jongi namar ngalong kumni kumakalong manga namar ngalong manga nakata ka daw ka katien ko focus on yourself the rest will follow you ngin sa kando pi hakabi par ki video stay safe blay ungkur ko pi